Khie khoh reh bad kyndit bynriew biang ki ri ba la ngat thymmai biang ha u khñiang jingpang mpox bad ba la tip ruh da u monkeypox. Ki ri ka pyrthei mynta ki dang sdang ban khie khoh reh kumno ban leh ban ïada lada wan lyngshop sa u khñiang jingpang HMPV, uba la sdang ban pur stet bha ha kine ki sngi, khamtam ka jingpur mynta sa hapoh ka ri India jong ngi. Hynrei pat kiba bun ki la kham klet bad kham leh sting ban ïakren ïa u khñiang jingpang mpox bad kum kino ki lad ki lynti ban ïada na u lada jia ba u wan lyngshop bad ba la jer kyrteng thymmai da ka World Health Organization ha u snem 2022. Ïa utei u khñiang jingpang mpox la tip kyrteng nyngkong da u Zaire ha u snem 1970 bad ba la lap ne ïapit nyngkong ïa utei u khñiang jingpang da ki briew kiba dei napoh ka ri Democratic Republic of Congo, kaba dei kawei na ki ri ba don hapoh ka dewbah Africa bad ba la pur ruh de sa ha kiwei kiwei ki ri kiba don hapoh ka dewbah Africa naduh kitei ki snem. Ha u snem 2023 kumba 140 ngut ki briew ki la ïap ei na ka jingïapit ïa utei u khñiang jingpang mpox na ki 87,400 ngut kiba la shah ktah. Utei u khñiang jingpang mpox u lah ban ïabit lyngba ka jingïajan para briew ne lah ban kham shai bha ka long na ka jingïashongkha khamtam. Bad kito ki briew kiba la ngat ha katei ka jingpang kaba la ïabit ruh lyngba na ki mrad kiba ki briew ki ïajan ne sumar ïa ki mrad ba don ïa katei ka jingpang mpox bad kiwei kiwei de ki rukom ïabit jong u. Kumta, utei u khñiang jingpang mpox ruh u dei uwei na ki khñiang jingpang ba ma bha ha kine ki sngi ba mynta. Ba kum ki briew ngin dei ban long lypa kiba husiar namar u lah ban ktah ne shim wat ïa ka jingim briew lada ki shah ktah ha katei ka jingpang mpox. Dang mynnin ka sngi na ka liang ka tnat ka koit ka khiah jong ka ri France ki la pyntip ba la lap ïa uwei na ki nongshong shnong jong ka ri France ba u la ïoh ïa katei ka jingpang mpox uba sah ha ki bynta jong ka Western Brittany. Hynrei katkum ki jingwad bniah la ïathuh ba utei u briew u khlem leit shaei shaei ha kine ki sngi ki bnai ba la dep khamtam sha ki bynta jong ka Central Africa kaba bun bha kiba la ngat ha katei ka jingpang mpox. Namar na ki 80 tylli ki ri ba la shah ktah ha katei ka jingpang mpox, 19 tylli ki ri na ki ki dei napoh ka dewbah Africa katkum ka jingpyllait jingtip na ka liang ka World Health Organization. Ki jingtip kiba kham bniah shuh shuh halor jong utei u briew ba la shah ktah ha utei u khñiang jingpang mpox la ong ba u la shu ïoh ban ïakynduh ïa ki arngut ki briew kiba dang shu wan phai na ki bynta jong ka Africa ha kine ki khyndiat sngi ba la dep. Kumta na ka liang ka tnat ka koit ka khiah ka ri France mynta ka dang don hapdeng ka jingpeit bniah ïa kitei ki arngut ki briew bad ruh ban wad shuh shuh ïa kiba la ïoh ban ïakynduh ïa kitei ki briew ban leh ïa kaba donkam ban ïada ban lait na ka jingsaphriang sa sha kiwei pat lada dei shisha ba la ïabit lyngba kitei ki arngut. Kumta halor katei ka jingpang mpox kam dei ba ngin shu kheiñ sting tad ynda ka la wan lap ha khmat jong ngi, hynrei na ka liang ka tnat ka koit ka khiah khamtam ka ri hi baroh kawei ka dei ban peit siar bha ïoh ka wan poi sa ha ka ri India jong ngi khamtam na kito ki briew kiba dei ban leit bad wan lyngba ki ri bapher bapher.